Kani kadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban puliru Elma Arwar. Ki mat bakongsan jong ki khubor mentang step ka 800 tarik uyayong kilong. Syak sarkar ban pleno ya kidukan mar latnyo tang hakijaka yo bat kijaka basakta hau COVID-19. Palat ke sarkar Asam ya ke skim ke batmai kadhanwan tari na kabantawan pinpai kidawai syayeng. Pelong jingalang ketanat puli dang li jong jela Meghalaya ban perkhat ya ka jingple school no bat pha jurep ka sarkar Tripura halor ka jingplung kampisa bakla ban thiet ya kitiar COVID-19 ki khubor ki babnya ban aila ya ki patba ka sarkar kala sha ya ki dukan demar ban pleno nadu hendin gesngi henry ya ki dukan ki bedon hayo hat bat ki bahap hapo ka municipal corporation kimpala ban plen kane ka jing sha ple dukan demar kanum terekam hakijaka bamarjan jong kijaka kibangat ya COVID-19 katanat kampo iyeng jong sarkar kala pentip ru baki dukan hakithan nyong kundong la sya ban pleno latno tang hakijaka yo katba hakijaka sor kidukan kibasya ban ple kidai tang kitu kidukan snong kibadon hakisnong kithau kumta kumban bot ya kicing betha jong katanat kampo iyeng jong sarkar keme chief secretary jong sarkar Meghalaya ulapin mi ya ko hukum haka absen terik uyayong ban betha ya baro ki deputy commissioner jong ki district kajela latno ya ka east castle district ban syapli no ya kidukan kidukan de bachna mobile dukan de bachna computer lembat kidukan recharge mobile nado ka afternoon terik mentau benai bat betha aru ya ki bakin bot renti ya ki kendon jong ka kot khia Kinong mikmat ka Meghalaya Legislative Assembly ngesni kilarai banyang tililang banyakun ya kane ka khlam COVID-19 hadu ka bakun kane karai kalong nadu ki MLA ki badon hakaliang sensar hadu ki MLA ki badon hakaliang persya ulam hang ka yeng dorbar jong ka jella Meghalaya uba met ba lingno ulay thu ba ka jingelang kalong ka baseso baladon shibun ki jing ai jingmut ki bapaka na ka benta banyakun ya COVID-19 nagaliang umintri rang ba ka jella Meghalaya ukon rat kesang ma ulay thu ba kalong bakamen banyo i babaro kinong mikmat jong jela Meghalaya kilong kibayateli banyo khon ya une khunyang jingpang coronavirus so ukon rat uya thoru bak sarkar kan persyang ban penbha ya baro kijing ajumut jong kini kinong mikman ka sarkar Asam kala pelat ya ke skim ka bathmai ka balatkip kum ka dhanwan tari ha ka ba kinong pang kinyo ya kidawai bat un penpairu ya kidawai shedu shiyeng Menteri Kokot Kakhya jong sarkar Asam Himanta Biswa Sarma ulay thu bayak kidawai ki bahapo ka aspat tingka on pensam ya kinongpang mat une Menteri Kokot Kakhya jong jala Asam ula pentip ru ba kinong tai Kokot Kakhya kin penpoi ya kini kidawai sheyeng syakitu ki bro ki basa kom ba shipho kilometer ka jingjangai Himanta Biswa Sarma lemba ketwit ulay thu ru baladon hadu aspat nrephongut ki bala phone ha kini kisau kenta nado bala pelat ya kini skim Usarma ula pentip ru ba sarkar kala pedang ru ya safu atli ki jingkirpan ha jo ko por ka regional news unit jong ko All India Radio Gauti kan supply ya program kirpang jong COVID-19 ka badai ka phone in program jong ka program Assam Care ka bla lehi dak sarkar Assam katanat puli dang ni jong ka sarkar Meghalaya hinin sni kalay syong ya ka jingelang ka bakirpang bat kinong idon benta halor ban perkhat ya ka jingple school hadin ka lockdown kimat peneng jong ni ka jingelang kilong ki jingple no ya ki school ki by school by hostel bat ka jing correct paper jong ka exam embos u principal secretary uba DP walang ula pentip bakane ka jinglang kadan ya ka jingsngo badi ban pelat no ya ka by school jong ubnai leber halu ubnai jelew uba walang ula pentip ru baka jingelang kalarai bakadei bandon shwa ka jingelang bat katanat ka kot kakhya jong ka jella haswa ban shim ya ka rai ban play school ki pulat ka jella Meghalaya henen kesni kila senret dawai hanong mensong harengkat ka jingat reilang jong ka kenhun Art of Living Organization ka balong kum shibenta ban eye awareness program ya kinong shong kane kathan halor ka jingat khun ya ka khlam COVID-19 habakran bakila pathai khubor u DSP jewalang uloong bakane ka jing senret dawai kalong banyada na ka jingpor jong khunyang jingpang COVID-19 bat kumjuru ban hikai ipat ba ban kinbot renti ya ka jing batha jong sarkar jella bat sarkar keme ban lait na une khunyang jingpang COVID-19 kane ka khubor ka wanshapi na ko All India Radio Shillong ka nongthmai block congress committee helen kasni kalapan sam sapotli ki personal protective equipment ni PPE sya karenja state dispensary ya kini ki PPE lano senyang da UMLA ka nongthmai uba Charles Pingro
Haba ai jingkran hakanisni u Presiden ka Nongthmai Block Congress Committee u ba bawan keriam ulong ba ka Block Congress haka jingno senyang ka barit ka kwa banyerap ya kitu ki badan Ahmad banyokhun ya kani ka khlam COVID-19. Kiwei badan lang hakani ka jelang kilong urang ba snong kasnong renja u ba idiwar but State Dispensary in charge renja i Dr. Brindas M. Ka sarkar kalarai ba kijaka kinshaw pisa ni kibang kindeno kikam syakri ba nakabendakan reunai kata hado ka arhoi dari Urisau bat kani kanha papo ka jingpet jong ka Industrial Dispute Act da ka bawan ra ya kabang hapo kani kaan kinong trei jong kibang kimla ban pelong jia ki isu bat kani kan sedang nado ka arhoi dari uyayong mentaus nem ya kani ka jing permana la pemi da katanat labor nakadaw jong ka jing saphyang jong COVID-19 kepala kata hado kata ya kayo kakon. Ka sarkar Tripura kala hukum banjurip ya kasuba penukam pisa bakla na kajingthit ya kitial jing sumar bat kiwe jong COVID-19 kabahap apo ka National Health Mission bat kalaweng ru ya armut ki officer na kabenta banyo jurup lai lut bat ya kani layat ho do menteri ka sarkar Tripura. Shosho ka Tanushri Dev Barma ka State Finance Secretary bat ka Kiran Giti ka Urban Development Department Secretary labat ha ya ki banjurip ya kani ka jingdam penukam pisa bakla bat ban phak lo ya kaipot yathu menteri katanat lo jong sarkar Tripura uratan lalnat shoshu unat ula pentip ba State Health Secretary u Dr. Debashish Basu bat NHM Director u Aditi Majumdar laweng no sipor nakakam jongki nakabenta banyo ya ka jingjurep kapapakam. Ka jingdon jong kibri kibayo yo COVID-19 hari India kalapoy syadu arsa hoja sanspa nreungut bat kibayapat kilapoy syadu nyospa nyopsangut kat hadu hindin kesni kibalakot pat na uniu khunyang jingpang COVID-19 hari India kilong sanhajan repu arngun haba phai pat sagajalla meglea kat hadu hindin kesni ladon hadu shihajar shispa repu khandai teli sampel kibala pha test hagaba shihajar khandai phnyau teli kilong negative bat repu teli pat ki sampel kidang ab banyo ya ke report kumach pun kemau ke jalla meglea ke don khal atli ki case COVID-19 hagaba uwe neki ulaklan no Menteri lang badu kari Narendra Modi unsa ajing krenbiang syakipat ba la kolong hari neshabari lembak program Man Ki Baat na ko All India Radio mendagasni. Kane ka program Man Ki Baat kandai ka sen ka ban rupsaw jong ka program ba man lau benai. Ya kane ka program on pelait habaro ki network jong ka All India Radio ba Durashan lembat kumjuru ha ka All India Radio News website ka bolong www.newsonair.com lembat ki mobile app jong ka News on Air. Kani ka program ru on satellite ha YouTube channel jong ko All India Radio DD News PMO bat katanat Information and Broadcasting. Ko All India Radio kan satellite ru ya kani ka program ha kaktian khasi jantia bat garu hadian bala pelat shwa da kaktian hindi. Kani ka jingpen kala kaktian on satellite biang na ko All India Radio Shillong ha ka por prabaji min. Ki pulet ka jalla Nagaland kilakem ya armut ki breu ki badong kti ha ki kam thok ban penurun kerteng banyo jerap nak sarkar nak benda ki to ki breu ki basakut sabar ka jalla ha gane ka lockdown ne ka hukum songkhop hayeng bala pemi dak sarkar ni ka sarkar Nagaland kum kalat ban ajerap ya ki to ki breu ki basakut sabar ka jalla kala plat bisa banyarap ya ki bat kumta ki to ki breu ki basakut sabar jalla kidai ban penurun kerteng ha ka web portal kane ka jingap ya ka jing penurun kerteng thok kidai hadian balayo jing ujuan la principal director jong ka school education lalap ba armut ki breu ki basa kohima kila penung kerteng ha ka web portal banyo ya kene pisa jing erap nak sarkar ya kini ki armut la sha hajar hakmat ka cyber crime branch bala palat no eki hadian ka jing penbet ka pabiang Kumsi benda banyarap ya kipat ba na kadaw jong gani kaklam COVID-19 ka sarkar Nagaland kalaray ban otno khatsan naksisma ya ka non-development fund na kabha mangtingga jong sunam arajar arphuwe kani ka jing ot ya ka khatsan naksisma kanong yabaro ki jingnut kinthop lang ya kabay let jingnet kabay pelut ho office kabay thiet kali bat ki jing sna kali ya kani ka rai jong gani la sim ha ka jelang jong ki kinhun menteri kabla long ha ka arphuwe terik mentau benai Katuk kubor kilakut ki bawan shapi na studio jong ko All India Radio Shillong but sakin diat por ni se so but ka Delhi station na kubor ha kaktin hindi ba kaktin pareng kani gadai ko All India Radio Shillong